Khublei ïa phi baroh. Ka jingïeit jong U Blei ïa ngi ka long ka jingïeit kaba khlem don jingkut lano lano ruh. Bad ka la don lypa hashwa ba yn kha ïa ngi sha kane ka pyrthei, bad ka nang ïai bteng shi junom wat hadien ka jingïap jong ngi ruh. Ka kitab u Isaïah 49:15-16 ka ong, wat lada ka kmie kan klet noh ïa la i khun la jong ba nang buiñ, ha khmih, nga te ngan ym klet ïa phi da lei lei. Ha khmih, nga la pruid dak ïa ka kyrteng jong phi ha ki sla kti jong nga. Namar ka jingïeit jong ngi para briew, wat ka jingïeit jong ki kmie ki kpa ïa la ki jong ki khun ruh, ka dang don shibun ki jingduna. Namar kata, ban sngewthuh ïa ka jingïeit jong U Blei, teng teng ka long kaba jynjar ban sngewthuh. Ka jingïeit jong U Blei ïa ngi ka long ha kata ka rukom kaba ngim lah ban pyrkhat ne mutdur satia. Bad dei namar kata, ban pyni ïa kata ka jingïeit jong u, khnang ba ngi ngin lah ban sngewthuh ha ka jingsngewthuh briew jong ngi, U Blei khlem ka jingbynnud satia ei ei ruh em, u la phah ïa la u jong u khun ba marwei jong u sha kane ka pyrthei ban shah ïap halor ka diengphna na ka bynta ki pop jong ngi. U Jisu hi u ong, ka jingïeit bakhraw tam ba u briew u lah ban don na ka bynta ki lok jong u, ka long ban aiti ïa la ka jingim na ka bynta jong ki. Kawei na ki pharshi jong u Jisu kaba batai shai shuh shuh shaphang ka jingïeit ba kyrpang jong U Blei ïa ngi, kaba dei kaba ngi lah ban sngewthuh ha ka jingpyrkhat briew jong ngi, ka dei ka pharshi shaphang u khun ba la jah na ka Gospel jong u Lukas 15:11-32. Ha kane ka pharshi ngi sngewthuh shai ba ka jingïeit jong U Blei ïa ngi iwei pa iwei ka dei ka jingïeit khlem buh kyndon, ka jingïeit kaba khlem kut, ka jingïeit kaba ïai ap, ka jingïeit kaba ïai map, ka jingïeit bym lah kylla kumba kylla ka jingsngew briew jong ngi, bad ka jingïeit kaba ïai bteng kumjuh bad khlem thew satia ïa ki pop ki shang, ki jingduna jong ngi lano lano ruh. Kumba ka sngi ka shai kumjuh ha ki bahok bad ki bapop, kumta kein ka jingïeit jong U Blei ruh kam shym ñiew shiliang khmat ïano ïano. Te kumba u briew u lah ban ïada ïa lade na ka jingshit jong ka sngi da kaba pyndonkam ïa ka shatri, kumjuh ruh u lah ban pyrshah bad ban kyntait ïa kane ka jingïeit jong U Blei da kaba leh pop pyrshah shuh shuh bad ban leh bym patiaw satia ïa u. U Blei u ïeit shisha ïa ngi. Kane ka dei ka jingshisha. Kane ka pharshi ka pynkynmaw na ka por sha ka por ba ym don kano kano ka pop kaba khraw haduh katta katta kaba U Blei um lah satia ban map. Ha kane ka por Lent bad kane ka taïew bakhuid, to ngin phai sha U Blei, uba ka jingïeit jong u ka kynrei haduh katta katta. To phai sha U Blei lyngba ka sakramen jong ka jingpynïasuk bad lyngba ka Eukharist bakhuid. To ai ngin lah ruh ban ïeit iwei ïa iwei kumba u Jisu hi u ïeit ïa ngi. To wan sha u Jisu ba piar ïa ki kti ban kdup ïa phi da ka jingïeit ba jylliew tam jong u.